khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Sa kawei de ka jingshah pynïap kaba sngewtriem ka la wan jia ha Ri Bhoi District, ha kaba uwei u rangbah na ka shnong Paham Mawleng 20 Mer, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Elias Ryndong, 70 snem ka rta, u la shah pynïap dusmon ha ki runar ki bym lah satia ban tip, da kaba mait bad shah lynthem maw tad haduh ba ka bynta jong ka khlieh ka la pra bad dam bit ha khyndew. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba utei u riew tymmen u dei uba smat ban rep ban riang bad uba don ïa ka lyngkha rep ka jong u marjan bad ka madan ïalehkai jong ka shnong 20 Mer Paham Mawleng. Ïa ka met ïap kaba la thiah lyngktar la lap da ki briew ka shnong na katei hi ka lyngkha rep ka jong u. La ïoh jingtip ruh lyngba ki bahaïing ba utei u riew tymmen u la mih na ka ïing sah ka jong u ha ka por kumba 7 baje ha ka step jong ka sngi Palei ban leit sha lyngkha. Hynrei ki bahaïing ki la ïoh jingtip haduh hynne janmiet, kata ha ka por kumba 5 shiteng eiei, ba la don ki briew shnong kiba la lap ïa ka met ïap jong utei u riew tymmen. Na ka liang ki bor pulit hadien ka jingïoh jingtip halor katei ka jingjia, ki la hiar wut wut sha katei ka jaka ban leit shimti ïa katei ka met ïap bad ban wanrah noh sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban pyndep ïa ka postmortem examine. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor pulit ka Ri Bhoi ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba jur ban thwet bad lap dien ïa ki riew thrang snam kiba don kti ha kane ka kam runar kaba la pynpar niangkhriat ïa ki paidbah nongshong shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei.